Kinong ilam ke HYC Riboy District Medasing kilalay banyak kendu iki he badai pej ke civil hospital nongpo nak benta ban penpau ke jing bamso ya hap halor ke jing syakren tomet we ni kinong lech syak sumar hapo ke hospital bat ke badang sujah sian hagi ni singi beladam hagi ke singi kiti kinong ilam ke HYC ya bala ilam du ba Tony Shella General Secretary ke HYC Riboy lem bagi dekat ningkong kilalay ban kendu yu Dr. P Kharnari DMHO Riboy hadin kata pat kilalay kendu ru saya ke Dr. N Sangma Medical Superintendent ke Civil Hospital Nongpo nak benta ban pensngau syaka halor ke jingle he berkeren tomet dak wei ke doktor ke batroi hapo ke jaka sumar habai dei ba ke jingle ban kendu ikte ki he badai pet ke jaka sumar kalong hadin magaseng kelayo ke jing ujor no wei uri urang ba ubalamat ke jing sakren tomet hakapor putih urang ba udang dan hapdeng ke jing sitom ke bajor pakate ke doktor ke lejukren tomet ki kinong lishim dawai nakapor sakapor kumta nakaliang juga senggila kintu ya kita ki he bi de benle ya kani ke doktor banang ni syakmat kamdai shu ban kren tomat di kibri ki balej ban sumar ni shim dawai hapo ke jaka sumar to hakane kasgi nakaliang jongka HYC Riboy District hadin ba ngilayo ya ka wei ka jing ujor naki nongsong snong jongka ka Riboy bah kabalajia hakalai pau terik kata hakapor menmit hadin ba uladon hapdeng ka jing sitom ka ba jur ba te hadin ba ulayo ban wan hakane ka hospital civil hospital nongpo hangne hapo hanongpo te hadin ba ngilayo ka complain na une u patient lane u nongpang ba kadon ka jing ya her jingmut lane kadon ka jing ya ka jing sya kern tomet ha ki nong sumar ki badai ki ba employ lane ki de ki ba tray hapo kane ka civil hospital te nakaliang kum kaseng hadin ba ngilayo ya ka jing ujor ngila wan ban wat banyak ya kene ka jingjah ka belajia ka tegasi rengkat bat u basitom ha ka tegamet ngilayo banwan ya kenduk mata kasgi ngila ya kenduk ya DMHO ngila kenduk ru ya i madam MCS bapet ya kene ka ya ki staff hangne apa civil hospital nongpo te hadin ka jingya keren ngila poi ka jingya smutu jingmut kade na ka dau he ka jing pressure ka jing ban khia plat ka kam jong ine i doktor i bala kum bakla ban keren tomet ya kinong pang hak tega met ya urang ba breu ubadai ru unong yalam bisnong ubadai ru urang ba ubele se ubala burom da ki pai ba hapo ka snong ka thau hanre klempoi perkhat anda ula poi hakane ka jaka usa keren tomet lane usa keren kum badai ya ki khlung ki khna lane mai hak ta kum badai ya ki khlung khna moh ngala penong kumta jadi bangilayo ban ya keren hi te ngila poi jingga sutu jemut bat ini i doktor ila apologize yang i kaseng bat kumjuru ya ita i patient iba don bewan rangkat lang bat ngi pat hadin bagila skap thu bah na ka jing keren jong i madam MCS jong ka civil hospital nongpo kadau hi kadai na ka jingkhia jong ka kam nama arpu sau kanta i don tang ini iwe i doktor i batre hakate ka department te kum kaseng hoj ngi ai khuble yaki nurse yaki staff baro ki ba ai ka jing syakri ka ba paka lane kila tresitom ban ai ya kajing sumar ke bapaka ya ki paiba nongsong snong ki bawan ban pak sumar ha kane ka civil hospital nongpo te kum kaseng kwa hi khantiat ba ngin kontu ya ki staff jong kane ka civil hospital hoi la bun sen ngila jiyo ya ki complain ka ba ki paiba ki thu angi ba ki don kato kane ki staff ki ba kim ju nang ban keren lane kim ju nang ban respect ya ki patient dari halor kata kan mi kentu ya kini ki staff jong ka civil hospital nongpo ba kide ban burom ya kinong pang